Ka dien ba kut ka jingïalehkai round of 16 jong ka Brazil pyrshah ïa ka ri Norway. Haba ha kane ka jingïalehkai ka ri Brazil ka la hap ban mad doh da ka ram rem hadien ba ka la shah pynlem ha khmat ka ri Norway la 2 la 1 gol. Katba hadien ba kut kane ka jingïalehkai u Neymar u la ïam sngewsih kthang bad u la pynbna ruh sha ki paidbah ba un sa shongthait noh na ka kam ïalehkai football na bynta ka ri Brazil. Nangne shakhmat un ym ïalehkai shuh na bynta ka ri Brazil. Katba ngin ym ïohi shuh ïa u Neymar ba un sa phong ïa ka jersey jong ka Brazil nangne shakhmat ba un ym ïalehkai shuh na bynta ka ri Brazil. Katba da ka jingsngewsih kthang ba u Neymar u la ïam kthang naduh u snem 2010, katba haduh mynta u snem 2026, katba u Neymar mynta u la don kumba 34 snem. Katba u la ong ba nangne shakhmat un ym ïalehkai shuh na bynta ka ri Brazil ba un sa shongthait noh. Ka daw eh kaba long ba u Neymar dang ha kata kaba 34 snem ba u la shongthait, ka daw ba ka long ba u la mad ha ki jingmynsaw. Katba na ka liang jong u Neymar u la mih madan nyngkong na bynta ka ri Brazil ha ka MetLife Stadium, ka jingïalehkai paralok pyrshah ïa ka ri USA ha u snem 2010 ha u bnai August, katba ha kane ka jingïalehkai u la ïoh ban thep shi gol. Katba ha ka jingïalehkai kaba khatduh na bynta ka ri Brazil, kata ka dei pyrshah ïa ka Norway ha ka jingïalehkai round 16 jong ka FIFA World Cup ha kajuh ka stadium, MetLife Stadium, u la pynkut ïa ka jingïalehkai jong u na bynta ka ri Brazil. Katba nangne shakhmat u Neymar ngin ym ïohi shuh ba un sa ïalehkai na bynta ka ri Brazil. Katba u Neymar na ki 130 sien mih madan na bynta ka ri Brazil u la ïoh haduh 80 gol. Katba 59 tylli ki assist, na ki goal contribution la long kumba 139 tylli. Mynta u Neymar u dang long hi kum u top scorer ha ka history jong ka ri Brazil. Tang kine ki khana lyngkot shaphang u Neymar Junior. Khublei shibun eh.